Hagaban kong ngapan pau ka jing seo ka ba krau yu tragan rat ubalong nong bu nong tau ya ka jing long briu man briu jong yasla jong ne khandeo bad ubalo dorkat hap deng jong pi bat jong akum ki para bangi bi ki be im ki basa hasla jong ne khandeo bat kumta ne ka por syangan ya chikmat naga banta jong ne ka jing kren bani ai jing mut naga banta jong ne ka por haga ne ka video bat nga pediang sneu baharu ya pi wei pe wei shagani ko video ka bang ni keren bani ai jingmut hagani ko por ki ba pej ki bar ki bum ju pej ru bar ki barang pej thamai daga ju ka jing pediang sneu bah baro shagani ko video ngai ka jing kar khu na ka banta jong pi bat jong aru kum ju haga jing ya de jongi kum ki khon ki jong blai ki im ki basa hasla jong ni ko pathai te kum ta hagani ko por ga banta ka mga kwa bani keren Nagamanta jong ni ka por ka dei chapang ga jing yeshimanta. Bat chapang ga jing ai banta. Kata ka banga kwa banwanra. Nadu ka jing ya trei haga kam jongi haga ni ka berthei ka ngiem. Bat ngangai cibun ngi kwa ban yeshimanta. Amdon weiru ubom kwa ban yeshimanta haga nu ka kam ka ba udei ban sya ka kam mo. Lah ka kam ga jing ya trei kam sorkar ukwa ban trei. Laga kam ban long doktor bat laga kam kajing long kum kinos kum ta teter bat haga kam kajing ya dei bat ka kam rep kam riang ga jing trei hagi yeng kisem poro dei ubakwa bani simanta te kum ta gani ka por wat ka jing yang keren haga ni ka por pat ka banga kwa ban ya keren kata chapang ga jing simanta haga jing shikri jong yo blai haga ni ka pathai ka ba kum ki khon ki jong blai haga jing pet hapdeng ka jing ye perkhat haga ni kapor ka bangayo I don kam ban ye keren don kam ban pet bnia don kam ba ki nong yalam balang nadu kita menusan kam tam mo ki balong ki ba hakli tam ban pet ba yo le si naga banta ka jing ai kam naga banta jong ki prarang ba hapdeng kum ki rangba balang bat hapdeng jong ki longpa bat hapdeng jong ki longkmi nagabanta haka kam kanu ka kam mo haga jing shikri jong yu blai bat ki don kam ban pej baha yo le si bat ka long ken ka bo pen sio si nagabanta ki prabangit bi chibon hapdeng ki khon ka balang namar ki bakwa aban yeshimanta haga nu ka kam ka jing shikri jong yu blai lada kita men besan kimpet bah yo le si ka wei ka bangan ya thu ipi yo le si ka long chubo kita men besan ki long sharman ma ki haganu ka jing long sharman bad la kim perkhat bah ki khutte ya ki chu ubanang kongru ulong sharman la banong ulong sharman san banai ukhur hi de ju hi biang banang ta long so wei u tuman sanru haga wei ubanai ka bra to ka tem jung te ukhot ro ya kita kiju kibriu te mut kita ki bomju khot mano kimju yo kam te na gani gatao kawanra chapang ga jing tulot wanra chapang ga jing perkhat jong ki nong ye simbenta lani ki nong le jing seng daga wei ki jing mut mo te na kata gatao kini ki temen san ki de ban perkhat bahai kataro bat kawai ka bangan ya thu ya phi bat nadu ki temen san ki balong kum ki rang ba bat hadu kini ki dei ki khon samla kata ba ngi dei ban perkhat ya kani ka bumut sibun ki bakwa bani simanta ladangi klem da perkhat klem da puson bahar yo si kalong te ka ngi khot ya kiju te nakata kadao kita ki bom juyai yo kam sneu kumba ngi jit no da kajing long briu kata ka jisya te kumta don kam yangi ban perkhat mo naga banta ka ni kajing ai kam nadu kita men besan ki balong hakle bat nangta haru ki khon samla ya ki prasamla ban pej bah yo le si kalong bu pen siau si apdang jungi wan la nga kren naga ktin jong blai ru ga ktin jong blai ko ong no jokop kalanong ka ba nangkong kada khot na ka ba ar ka ong tulong phina mar kiti ki nong le ik ktin om tang ki nong sneo mo
kabamut ladangim ai min pelong nong snyo yaki. Bat kaniru kawan ra hapdeng yo esi kim da perkat bah kalong kapan syukur. Mo. Kalong kan syukur yaki namar ki kwa te ban lai. Kumbo ong ga kchin yong lai. Haga jing keduk kam, bar haga jing yadai hapdeng jongi ban syukri yong lai. Kamut ladanga syubu mentu nga layat kumurang ba balang la banong da kambon kisnem. No. Don ka hapdeng ka jing yadai bat ka balang. Kampet yanga ka eke ka dei ban ai mo. Kadon ka cingkeli. Haba nga dei ban perkat. Balai kumni. Bat lada kini kiri rang ba kilong paro ki ya jing esteng hapdeng jing syukri namar hoj haga jing long priu kwa bet ban le. Bat ki bam kwa ai ban le dati kena kan syukur yaki kata ka basai. Ubri ubam kwa ban sim mentah ganu ganu kam dei uba jaitu uba suai pi pej bah. Pinyo itang katukat ni ulak kudno. Lah haga kam jong ga jing syukri jong ngi ublai bar haga nu ga kam jong ga ni ka perthai ga mi em mo haga jing trai jing ta ka bomut ubri ubam kwa ban sim mentah. Bat ulei ba pinyo i utang katukat ni ulak kudno. La no. Kumong ga katukat kchin min phai ni ga juk la nong bat ka banengkong ga khot ka ba ar phulai ujokop dei ong kumbo ta ubri uba pej haga yit khimi ukum no ulong nang ta ulet no ukulet no kata ga jing sya. Te kumta ubri uba kwa ban sim mentah. Kabul umlong kumta. Mo. Bat uyai ne. Bat kumta uye ya ka yeng utrai. Bat uta usnyo tho ba utrai don hang tu. Te kata ga jing sya. Te kumta ga ni por. Bat kitu ki bedang sedang kim bupat tip ya kata. Bat kim bupat yo i ga jing jong ulai kidang sedang ban ya te lara kim yo. Mo. Bat kisnyo tho ba kadon te kan syukur no na ka benta juki kumbong tu gaktian. Uwai urang ba ngani tho ye pi. Ha ka wai ka jing ya ha kata ka jing ya jong ha pudeng ka jing ya tho jong itari urang ba ngayat ha ka wai ka hostal. Bat ngi kendo ba itari urang ba. Itari urang ba ilayat balang nagawai sagawai bat ha ka ba lai uong ngan sayat sakata ka balang. Habang akali u ngasnya phala ang balai pi ya kumta. Uong mat kamslem ba ka bangi kerentang uong ka ba penkut uong yang. Bat habang adang kena don kam ya gadut ka ba jam man bam. Habang ala kamsan don kam ya ka jing ya dei bat kada kadut mat ka jing bam ka ba uong mo. Te kata ka jing kren jong u ka ba mut bet ha ba udang rit te don kam bu unle ika kam ka ba khian ha ba ularang ba hu ha ban yo ru ya ka kam ka ba ulong kumrang ba kata ka jing sya. Lar dei ha ka jing thu khana ba ha ganu. Te kumta ngong balai phi kwa mo. Ban syat na ka wai ka balang sa ka wai ka balang. Ti ong na kata katao. Ti kumta ka ni ka por. Ngasneo ban ong le sibun hapdeng ki kun ka balang. Ki baju od nang ni nang tai hapdeng ka bakim yo kam. Ti tangan bakim not ban ong. Ka wi kalong kemi. Ka bangam klet le laraka kam yo ka jing sitom. Ka ba su kren bet kum tu kata ka jing sitom kam not ban kren ba ka kwa te ban isim kam ha ga jaka kantang. Namar kani ka kwa tang ba kam cupan pau. Ti hadin ka bakal sitom ka pen pau no. Bat ka ju kren ru kum ba kren. Ka wei ka ketin ka jong blagi tho sapang kani ka hana. Mo sapang wili ya ka pol dang am bakanga. Ti kumta kani syukren. Handai ka kren da ka tai ka ba kren da ka jing yadai. Ka ba ka kayu tho. Baka kwa kam te. Tang ba lana kam sitom kam kren kam pemi kata. Wai uring rang ba ubadai pastori uang ngate ladanga ngam yo pension. Bat ngalajan yo pension ngam yo ban keren ha ka presbiteri ka bangaladon. Uang pi. Tang ba uang tang ya kata gantin ladanga ngam jan yo pension. Pi. Ngam yo ban ya simenta ban keren wat ha ka distrik ro. Ti nang ta ka jinglong priu ka bamut ngi kwa bet ha bangi le ya ka kam
bani simata. Tang ka bang kwa akene ka por naga banta ban penken mau ngin om kwa than syadu syaka palat. Tang bat ia ka bang ide ban yo ngide ban yo. Ka bang kwa ban penken mau akene ka por naga banta kham tam girang ki temen san mo. Ki bade ki bahak le. Namar don hi larngi perkhat em don ka por. Kaba larkim perkhat ba ki khot baite ye ki ju ba ki briu. Ban dua ban simanta bat nagamta jong ubaneng kong subo ki don daga ton ya gaban long kum ki temen besan haga jing ya de ban long sherman haga bachi weje mo to te nang ta weiru ukhot hi kita kiju lalu ukhot ya girang ba balang ru lalu ki don girang ba balang subo si pheungut san cepo ukhot ya kita ki kerteng jong kita ki sangut man laga por te ha to wei tu men san ru ukhot ya kita ha kicu kita ki pasan ngut nriu nyau pra khanda heru chpeu ki do hi bani simanta berkata kajia namar balai kim pej bahate te kumta na laliang kilong kimiro ya ki jo ki khot na liang ki samla ki jo namar kita ki badu te ki do hi kita ki bayo te ki yo hi mo naga taga daw hapat berkat igani namar kaniru kalong ka wei sibanta ka ba pentlot haga jing sukri jongi yo balai ka bangi haban na banong balai kabangi haban kali balai yang ate kinom khot ya kita te khot ma khot kata ka jingsia te na kata kata don kam yangi kum ki khon ki jong blai kum ong tu ka ten ka banga la de ban pen kren mo cha phang ju kop ha bangi de ban long ki nong le ya ka ten te kum ta la ja ka nu ha preng jong hi ki bom yo kam ha pudeng kani ka ike baro ha ka jing simenta yo le si ha don ha preng jo phi ki ba perkhat tho sne tho pakala ngakwa agane ka por ban ai ro bijing mut ndei shu tang agane ka perthai ka bungi ya tho ya ka jing chukri yo le si ka don mo dei ka bungi dei be tho ya ka nong ka ba dei no play ya ka ta ka jing imbom chukut te kam pher ki bru la kim ai ro ai bangin ong kum ong norwa chem sim nga it ka yeng jome ba syong ga burom lei kata ka batin ka te namar kata ngakren ya gani ka bamut nagamanta baro ki dei ki nong yalam ki bade ki temen san pet ba ya gani yo le si namar la dangi kren balei ki mi no mo kini ki ru krau ki ya no na ka wi kaniam se ka wi kaniam ka mut ki kwa te ya ga kam ka ba ki dei ban yo ki kwa ya ga ta ga kam ka ba ki kim ju yo mano ki kwa mo ti na ka ta ga dau larki siu thu bakidang don kata ka bor haban penmi no ya ga niam kurkom ti na mar kata ka longro ka ba pakla ha bangi don kum kata ti kum ta ka por ka bangas ne ban ong daga wei kalat ngim don lada ja kumnu naga banta jungi ka bangin om yo ti menta don kam bangin siu thu tang ka wei lada ubri mai ublei nai ti kum ta ki riurang ba aga ka por nga kwa ban pen kan mau ubadon sitalin ai un de ban penroi ar ubadon lai ai un yo nriu ubadon san ai un yo sipeu kata labiang mo haban pej ba kum ki khon ki jong blai bat ki khamtam na ka banta ki temen san ja tangini ten kublai sibon kublai si jargo blai na ka banta ka borom jong amen